Sarkar ka pulut bisa tang ki festival sendiri kamla pulut nam taki wege infrastructure. Pi gini borok kidai ki jengkran jong ki brio ki ba shus ngau haka sengkum ka UDP. Kam dei kanong kanti jong unu nong elam. Parti ka bangadon ka dei tang ka jersey ka bangapong. What about party loyalties then? KR Enterprises, kejakaan na bagi custom sofa ke berpilap order bagi 10% Christmas offer hadu ak santri Disember arjar pesan. Hang ni pilap na design syuki lejong bagi ru ika warranty nadu sisnem hadu sansnem kempi lembar ke free delivery. Kontak na mentah hakini number na bagi syuki bagi interior design solution tang KR Enterprises Richard Shillong. Tiba mentah dengi pai sha kakamsan himasi mama. Ki jing long jing man jong kam sa hi mas ma ga jala ga jongi ki pai ba ki pai kma chapi ki kwa ban tem de tang ki pai la ga jala ga jongi na ka thai sti na ngi bro ko bai na mar ba ngalai krane khana ka to ka ningot ki journalists but ki columnists na ka thai hi ba ki all eyes are fixed on ba polling do. What will be his next move? Nomor kita ki khana ham saya ki bong ba pin e no ka seng UDP but pin sia so ni dia but ka seng NPP la ni gawe ka seng pi don i bong holor ni ba. Kabang sotanat kalong bagi ki brio kila adap ban jump into conclusion mo. Ia ka ka ba ngampat perkhat ru. Aga politics ka don ka jingong ba kasiteo gede kepor ke jalan haga politics te bat ya keba kumba kalong haduk menda kasngi ngai shim ya kani ba kamdan kenu ka political party ke balong janai kumba ubriu hi dan unu ubriu long bajanai te hendrai ke jingwat ke jongi kalau banyo ya ka rensan kaban ai yengi ka lat ka ba pakado bangin ai ya ka ba batam ya ka jela baju pai ba jong ni ka jela ti yenga ka parti kalong immaterial ngashim ba ka parti ka bangadon ka dei tang ka jersey ka bangapong ka jersey ngelak banpong da kenu ka rong Hendrai ubriu ke ik badan hapo ya kata tingin demla kan bangin kela ti nak ta kadau nganget ngelak jubab ya jingkli jumpi da ka ba nga bene ya kata ba kamdan gunu ka jing perkhat bat ba kaseng ka ba ngap penyesno ngaladap penyesno ngashim kadai tang ka jersey ka mangapang hendai ka bakong sandu ke conviction ke jonga ke ki mat ki balong ki priorities haka jingim jonga kum dong ngelam pai ba habedin bang yo banyak slop ki pai ba ngin ka pemut ba ngashim ya kini ngasngap ya barok hendai kerai ke bakhadu kadai ke jonga larang bakala kadai ke bakala jonga larang shim ke rai ke badai ngalong right manga ti nganom keno lani nyat ya ke jingno saki colleagues lani supai ba Kum pi omo ba ka seng ka long tang kum ka jersey ka uniform ka jong pi. What about party loyalties then? Pi kani ka concept jong ka party loyalty kadai ka bahangang ngashim kalong overrated. Kabakong sandu hiyangi kalong bangin dai balong true to our conscience. Gidi balong hok ya kajingi tip lem long jong. Nganum la ban ong ba ngan bu syadien ya kajingi tip lem bat hakmat ya ka loyalty saka party. Te ngadon kata ka conviction bat ngengej ba lara ka party ka ba ngadon kale ya ka bakala ngadi mangaban pun pawi kata lara kale ka badai ngadi pun pawi kata ti ka ba kawai ka ba ngasui ka ni haka san patai ka jongi kalong ba ka don ka jing no arsut jong
ka quality joki nong yalam ki bangi sai kani kedai ka wei na ki dau ba ka state ka jungi ka shitam ban ki atet marba ka jing dawa jong ka kam bat ka quality jong ki bru ki bangi penmi kalai pher na badang shakndo Kaya kata. Kung magipor mensuat ng i kung magikot mo statesman mo mentang tarai pinang i do you kita ki brio belong fit and deserving of that you can tag. Ila dia ngadon hak tu ka ju ka lumpung ma te ngalong kom u player ha madan ke ma pi pe dan na gallery de ma pi ke ban ong kino kita ki player bat tibet oh nga bodon lang hang tu madan te ngan ong utei bom ler nga boler se kami hap ya nga ai ki bat shong na gallery ai ki bat shong na sideline kin pet bat kin bisha Kum kiri pat ba tengah tarai ki pat ba ai kin pet ya u nong ya lam mo uba berkat om tang na matala dia ubam dia berkuan mentoi mo uba berkat na kamata ka bhaga mi jong ka jella jong ka riba jai rio hi ti sho habang ya kran halor ka party ka pi penyesuak mata ka United Democratic Party dang mendin nganang yo ban edit ya ka we ka story halor ka UDP wa ba ka de ka jing kalong ka analytical piece mo ka baong hatu ka UDP ka dang lat ban ki clear la ni ka dang lat man yai ne ka election haki election ki ban wana mal ko mangi ite ba ki election ki bala dep la ka de ka district council election la ni ka MLA election ru long kampat kam dala ban ki clear do kata-kata kan pi kum uwe ni kinong lam jong ka seng ka ithai ka da go pelong ya ka UDP kum ko we ni ki regional parties ha ka jalab ka thai ka jongi ba kan kamla ban penmi ya kita kinong yalam ki ban ong ba ki ba la ban mi khmat ha district council dan ni ha ka legislative assembly ki dau ki bon ba andrei ngangai ka ba kong sandu kalong ba kani ka party politics kala kham jeliu Hagaru Hills bania nu jobat ngi shani sha ri nyutrap Garu Hills kalong shai ba ki paj ba ki le bat ke NPP lani ka TMC lani ka Congress ha ka ba kham shwa ti ka juk jong ka party system jong ni hang ni ka kut kalau senjor hadin ba ka ki party kum ka EPHLC HSPDP ki snem gi mut ki nyopho ki prapho kli ki bru ki vote way you individual you candidate reka ba ar ki kadonru ka party share haban man ki constituency ladapi ong kani ka studio ka jongpi maulai kani ka stronghold jong ka HSPDP kemat unu bayang na HSPDP haki nyopho ki prapho kli ka vote ka jong kawan rengkat bagi vote jong ka parti deka parti ka don ketiba ban penjob ya ki candidate dalam posisi ki kendai pho kli like na ka por jong ba ike maulong bala ra ya ka UDP ban job arpho teliki seat hadin jong ka tu ni ka jingbat jong ka klan jong ka party system kala hiar ba ka baar ngila bun ba ki nong mi khamat pai ba ki jongi ki ba sakut ka jeli jong ki tang haki constituency ka bomot ngilong constituency centric tibat ki nong ngilam ke ba khamat do jong ka party lada oing ki bakin le canvas shabar jong ka constituency la jong na bata ki wi candidate kat nungut ki bala ban kring vote ti nak ta kadau ka dehi ka trend ba ka party system kala lang tlot hangnya khasi jai deals but ka wei ka Shagaru Hills se kat ngi kadang klan ba kata ko fi ong ka pin kan mau ngai ka ji ong ji ba tu ki bla ka wen ki interviews ki jung ki omba ki MLA ki jong hi kim de ki nang lam nama ki di ki MLA om jong ajalla de jong ki constituency ka fi ong mentan ba ki
ki emil itang juga constituency le jong kim perkat ya ka bah kami jong jela bro kawai but kawai ko piong ba kini ka party system hang ni pok khasi giant hills kalong kapai ka pra plat tu fragmented mo senjor bah senjor bah but ngitip do ki bon plat ki seng lum ha kani ha khasi giant hills jongi but kum piong ru ha garo hills le ki bre ida ki board ya ka NDP la ni ka TMC la ni ka Congress but ki ka jingmut ka jumpa ka juga yang kalong bet fokus teh kin vote tu ni kin vote ni hendai hang ni bakin along labun palat kim tip show you know kin vote kum ta ten ti kalau ke ke ba pen kulmar jingmut you upat ba romo but kan ni ka dik ke upat ba hi ula pen pau ba ulo ong ba don kam ban don bet ta ka wei long ka ban don bet ka you te ka jing punya sok bet ka jing teli bet hapdeng ki seng rolong pi hatu piso kum noi kan ke ai jingmut ban don bet kawai ka seng rolong ka belong teli nang try kam dei shoot tang bang sngau kum do henry ngila dap ban dissolve ban penduk pendam ya ka khnam arjar khat ar ban penya sno bat ka UDP ban merge syak UDP namar ngi i ya ta ka ju ka ba ka thong ka ba pikran mentan henry ngi i pat ya kini ba kat ba pinang ya teli kinang don sekibai pada kiban form lagi jongki parti ti gani ketran ke klan bahasa kan ki lai pun tu ki constituency Shagaru Hills tengah pe ki jit yu nong yalam bat ya ke parti ke baki kiman tini kran biang halor ka UDP ngiso thu ba ha janman ki jing kran gi jong pi ba kila pathai ko bor pi ong ba kamdei ka ba kani ka rai ka jing pen kajing pen syong noi pi na ka shuki jong menteri kadai ka kamdei ka ek ba pi sngo like nong nu mo kam kta e pi ti long yu dei pi ong ba kadai ka kajing ba mi sku thu jing mot ha ka party ka jong pi ka ba ning kom ke u he jong ka seg brand kom wei hadir ba ka pau kom wei hatu pi e ke ni kas ka kom ki pai pa ka jing e jong i te i ba ki don ki jing pat jing pra ha ka party ka jong pi hatu nganom ong ki jing pa jing pra handai ka don ba ka gap ha ka communication ka jongi but katahi kendai ke ba ngan hapi selok khamba hapo jong ka party kan handai ka ba kong san hi ngas ngau ngadi ban ong ya kani ka wi ka kentin but kata kalong ba ha kham tam ha ka seng kum ka UDP kam dei ka nong kenti jong unu nong elam kam tam ong ka Democratic Party but baro ki dekat hadu ki dekat haki primary unit ki dan bentalang har ban shimi ki rai ki ba he ki rai ki ba bat ki rai ki ban kta ya ka ndai tang san reshpau arpos nem nang ni ti kata ka democratization ya ka party ngai i kampat long complete ka dang sa teng ba but nak kata kadau hoi kini kini ke ba ngin hapan ya ter but ya pen sngau ba hapo jong ka party hendrai ngashim ya kini ba ka EPHLC ka ba ilam ya ka Hill State Movement ka de ka movement jong pai ba kam de ka movement jong indong elam ka UDP mentaru arjar arpusan kam de ka nong kenti jong ba pol kam de ka nong kenti jong u president ka UDP ka de bande ka jong pai ba but de nak tak dau ngi sa oyaka Democratic Party kadi hakpor ba kirai ban kiliang no ki menteri nak seng UDP ban ra no ide iba met ba ban i ba imalak men boy hatuk ladon ke jing kren ha ka seng ke jong pi bakin le ya kata la ni bikin sheme kata karai kam klem dan kata ne nga nget pin verify ya kan ni naki nau menteri rangba iru uban la ban itu pi bagi kini arrangement kadon ha jing dei bat kiwi pat ki coalition partners. Hendai ngam memship tang ini bagi kamat ke bakong sanmu.
kaba kongsan menta kolong ke consultation bat kita khat juga party ngimla man ong ba tangki wele election bat kiba job election kita ki try juga party kumno shpang kini kiba ki grassroots worker juga party maki kiba TSF TSR maki kiba lit rung shiki yeng shiki shnong don mo ka consultation bat ki ti nakata-kata ngan i hangta ban ong ke proses ban democratize kampat long kaba pendep Ngatrai kata kade ke ba kum ki pai ba hi mo ki kali na koi ka pos koi pat om tang ka bai dei ba ka jing shim ya kum kini ki rai henrei ka dei ru ka wei ka jing kin tiap seng mo ki shi ong ba kum nu la ni ka ki mi no na ka tu ka seng ki li penya so bat ka wei ka seng henrei ki klem ya kren ya khana sha bat upai ba o ba penjob ya ne ka ti ka tur ka dei thrai ka kan long ke ka ba ka jing shat ka lai o pai ba katahi di ka spirit jong ka anti defection law ketika mensiam ketika nongrim jong ka anti defection law hak negeri ke jongi di bat hoj ka wei pat ngan ongi pi ka ba yaban chima kalong ba barbor ngikren ba ka megalia kamdan ye ki sarkar ki ba scam ki balong stable mentangi don ka sarkar ka ba lai buon ba mo tang da ka NPP daladi ru kalau lai pusan ngut ki mali di atu kata ka stability jong ka kenhun ka translate mo sha ka ability kadai kataru ka de jengkeli ka bang ngai pinapen ya fokus kam ha ma pi kum ki journalist mangi ki badan ha kan ka field ha kan ka career mo ilong active politicians yang ingin analyze daladi Henry ngan request ngan kentu ya pi perlok ka vote estate no ba pin wat daladi lada ka stability of numbers ka translate ne am saka ability hak performance kadai kata wan nga kerpa ria pi ba kum ki ria san perthai ma pin long la kloi ban shimi ki te jing ai jing mut mo ki constructive criticism mo ke bangi ni ben long open long mat ke liang mo ngi ya ni yo jing kai ma ke liang tis ko wei ru bang aku ban kelim ha ka por pi de nong ya lam jong ka KSU ngai kin don ki mat ki jura ka ba philara ngai ka pos ko pat sha ka sarkar bat menta ba phila don ha ka sarkar phila bat kom menteri jong bun tili ki tna trikam ha tu phila ayon em ka lat laklenti ban pen urlong i kat to kat ni tili ki mat ka ba phi la ang not ban pen urlong na du ki por philang long unong ya lam jong KSU kila bun ba ki mat ki ba ngala take up como student leader pat ngila pendep kita endang dan hak active politics ar hajar lai hak asin ke ba ningkong bang job election ngala dan hak cabinet kala dan ka cabinet note ke ba propose ya ka bagi ong experimental mining yo uranium West Khas Hills ngalai shimbenta haka cabinet ban ajumut ba nginai pa ekran ya kanika experimental mining angin pa shwa ya ka kenhun ka jongki nongyalam naka sarkar pat naka ki issue bakin lek jengo dalade ya ki jaka haka ba kaya ke mining of uranium naka takdaw haka tukas nyami ka kenhun palailam da ka Deborah Marak kum ka health minister nang ta uba Saidullah Nongrum kilele ringkat uba Samuel Jerwa ba Hamlet doling naka KSU but hadlor jong ka report ke jongki la pensangya ya kata ka idea jong ka experimental mining hadin ketu ngalabat hapor ngabat ya ka Labor Department ngilawara ya ka Interstate Migrant Workmen Act ba in register no yaki laborers ha megalia kategori ka act ka bala don
Henry klemsna yaki rules. Nak kata klem laban pentri kam Meghalaya. Ngala pendep kata kum Labour Minister. Pengambat Urban Affairs kawai ka snong ka bala syakta bah ha ki jingyaki ka nomun song. Lawan ra ke project nak benda housing for the poor. Bat penyu kata benda ka yang hang tay halum pira ka ba ni ong ki BPL housing complex ka turu kala yang ti ki babun ki ba ngilala ban pendep tangba hanga hingga skau ya kani ba kat badang bun nakimat ki ba pilala ban pendep kata ru kidang mi bun ki ba hidang dei ban pendep kon pi om uranium pinang yang yai persyabe hadu mentam nende ngi yang skam kata kanong rim bat dei tang ba ngi suyang kanong rim ngelak pendep ru dakakam ngelak pak do presiden bat general secretary jong ki issue balik rengkat bat ki minister nak cabinet tapi sakai ipat ke ba kham khau ke bagin la ban le tira halor ke railways pada kelentiral ke eba ke jumpen so ke jong pi ke ba kongsan ba kalong ba ke process of consultation don kam ba ti larangi sim ya kenu ke rai ke ba don hi ke impact social impact I can then make a consultation ti kani ka jing dawa ka badang yai biteng ru ya ka ILP ka tu kadang sa bat ka center ndre ngas ko kata kam de pat ban khang lenti ba ki an ki ba perking kham tam hajrin ka jing UI jungi ke baja ha Bangladesh ke baja ha Nepal ki tu ki ban plie ki khamat jungi bangin UI ya ka jing don kam bangin pentan kum ya ka an ke bangin don menta MRSSA. This episode is proudly sponsored by Murphy's Kitchen, your go-to spot for delicious pizza, juicy burgers, and refreshing drinks that hit the spot every time. From our sizzling chicken barbecue pizza and roasted pork peri-peri pizza to the all-time favorite chicken cheeseburger combo and signature mojitos. There's something for every craving. So grab yours today from Murphy's Kitchen at Maulai Putmori, or enjoy the comfort of home delivery made easy and fast just for you. Murphy's Kitchen, where good food brings people together. Ladang ipai syakam syaki wei baik ki pentamo kum ka ki tenat ke bapila jubat dang ki ba uni kani ka sangwai terkam ke mamenta jong sarkar pila bat dia ketenat kum tourism minister di ha ka jing I ka jong pi namar ngitip ba ka jela ka jong hi de ka agrarian state mo ka ba bona u nong shong de nong rap ba ushania teli ha ka rap karyang ti hatu pila juan ra nem kinu ki jai policy lan ki scheme ki ban kersha ni ki nong rap ke jong ni ban wan ra kata ka agro tourism ka mangi ong mo pi ka dei ngalong ba donbok ba ngayo ban yalam ya ka ni ka Department of Tourism namar kidan bun ki shnong kidan bun ki than jong ka ni ka state ki jongi ki ba hadu boros kata la neglect ba ki te bisa pulih hi ya ka list jong ki project ke ke ba ki constituency kum ka mau pelang kum ka mau senram kilayo hak ini ki asnem shiteng kamde yang bangan put ronsing daladi ladi PEP ke list but kini gidai barok naki kithan ki ba im da karep karyang andai karep karyang kamla shu ban kershan teli ban longga liang jaya kini kisnong nak da ni pli la pli lemba tourism ti hatu la judan nem kenu ke jing kan om ke review lani pin assess lani pin wat benya hadu kat nu kila trikam kini ki schemes ke ba piwan ra bat hadu kat nu kila la ban kentiu ya ka yo ko kot bat ya ka rukom im jong ki pai ba ke jong ni namang itip ba ke per capita income ha ke jela ke jong jela meg la ya ka long ke beduna ba ni yele igdi assessment ha jing sha ha level jong da ku menteri le tingi le iki
on a quarterly basis. Sisian man ka live night ngishim ya ka review meeting. But pindapat ya kan ni ki shnong ki ba bun Riboy district ki ba mentagi la private ya ka tourism. Eastern Giant Hills. Kaba borak syuk ataki keren bet yo do yong but you motion. Langsung tenat ba tangha clear constituency mendak stem layo scheme life kuror. But kipat ba ki ong lada kani ke tourism kala ban imiki pateng la pateng balingin jit ya ka mining ka bakin si pateng ar pateng do. Atu ba pisngu ne amba namar bon ki teng hi amdei tang ma phi la ni amdei tang ki we ki menteri wat u menteri rang ba ga jala jungi ko na ki sangmar u yai ban halor kani ka bentaban ong ba namar bangim ngim yo sho ban chalan ko ba chalan men shwa yu do yong na kata ka daw ka yo ko jong ga jala ga jong iru kala kha kala hiar pha ba ka tourism ka de ka we na kita ki thna tre kam jong sarkar jong ga jala ka bala ban kin tiu ya ka yo ko jong ga jala jong pisngu ya ha be kata Menjur sispa nak sispa kata ni long kiba lak kerku kerpang blai bangi don ya kajing tenat pat ka jingpu jingping jong ka mariang ti kumlungin siu kliang ya kani kalau dak bangi penting kenapa kan ni ke mariang kanom dei tang nak benda jongi bangin penek ya ka Henry ngin pen iru siya kapartay. But perkat hima pi ya ka jing pelajong kani ka ri ka jongi kani ka state capital ka jongi ka Shillong mo air quality index wat haka por badang yat ka Diwali festival kadai ka Shillong ka ba khutam hari India ti pendak pech sa ki jing sngur ka jong ki wa ki jongi ka jing long bha jong ki brio ki jongi ka jing ka weather condition jong ka Meghalaya kini baro ki pedlong ba kani ka dei ka travelers paradise ti kata ka di bendai ka abangi ha ka ri ka ba longkum ka paradise balingin ut bangi duk balingin ut bangi kerdo ngashkwa ban benrap bika ika pi ong halor ka paradise ka bangi don wangi menta ni kan chpang ka responsible tourism mo la ka sustainable tourism ba rekila don ki jing pinsngo ki jing so kia na ki katto ka ningut ki environmentalists ki ba kdo ba ka jala ga jongi kam da don thania kata ka man ong ka high end tourism ani responsible tourism mo kumbalong ki we pakiri kumkari Bhutan nani ka jala Sikkim ba ki la shisha ki la don sha ka policy ba ki khmi la kumno ben pinya ya ka rukom trikam kumang iya ka jala ga jongi ka living root bridge ka jongi hatungi don nem ka nunu ka policy ben ong ba ha ka sisngi ka footfall jongi tourist sa sha to ka jaka ban lat ban pindu pendam la ni penjot ya ki to ki jing thau ki bangi don mo bula ai ka pang do play ban pentik na ba kinum kin long sustainable ka tourism jongi kan long sustainable te kam long tang shipor te kam dei mass tourism gain ngi ban bahai ka ni but hakaji sya ka slogan ka jong ka department hakapor ba ngabat kalong high value low volume tourism ka ba haptik bet kata ka dukom perkat chung pi ba ngidon kam kendiat ngot ki breu ki ba la ban pelut kambon ka pisa ti ka jing khang lenti ka ba khamat ding pengkyang hi ya ngi kalong ni ba ka sarkar kam dei ka try ya ki ba bun na ki tourist destinations don na ki jongki dorbar snong don na ki jongki kur don na ki jongki riushimet bat kam long ka basuk ba pin ngila man snaya ka policy ka ba pinda puli ka masterpiece mo ban implement dia kata ka ba
ngalek dala dia ngan itu pi ngalek ha arwah Kiev kata krem suara krem arwah ngai I ba kumno ki brio ki rung kumbanyos pa pras pa angot season rung apo ban ngong kani kam dei syuk ka experience jong turis la long kum ka yo di dok ha mo kum bahasa dok ha ti bat nang ta hi bangami ngai kren bat gitu ki nong penyat ngong bala da kalong kani ka rukam ka jing penjot ya kani ka kram kam slam show nang ta ka noise pollution hapo ti kita ngila da Indonesia bat nang ta kadau PE ba hakini kini ki asnam siteng PE ba ki babun ki snong kila pendon kam deki kendon kila penmis non deki SOP ba kini deki kendon haki ba pila bandrung syak snong gejongi kalong kum ta suara kalong kum ta maulenong kiwi ki snong ki tahu kila nang ibut ya kata Ti haba ya krem ta kuwa ungot mo ki nama ko amung ta ki ingi bakla jungut nagadau jong kajinga keno ta kadon ka ki pai ba ki keno ke NHIDCL ki NHIDCL ko keno e ka jing bamla bante la kami ka jing ti ya ki kendo ko siap nang thina lum ti haba phi gani namar ba kumungi ong mentangi shania ka tourism but ka tu ka than chatu kala yo shibon ki lat kamai jakpo kumanchu ong namo na ka jing itnat jong ka tu ka jaka hendrai mentala da ka longum tu pat ke pat kanang ke ba kila ban le kum ka shnaw nang ni shakmat but ke jing rap ka ba ka sarkar kala ban shim ban no jing rap nang ta jong ki pi katu ke jingja ke episod ang dia umat kadai hadian bangam dan syuk kum menteri ke tourism dengan domla ban ong dak ba tikna ba ki sen jam ki ba ke department ke lashim hadian ba kami katu ke jinggut ya ka wa umat hendrai kelum hi ke policy ke ba ngila dap ban adopt ke keren ya ke ni ba kadai ke along eco-friendly tourism di lara kadon kanu ka agency ka balong responsible ban penjaklia ban penjungut kadi ban ke bor juga an jadi ban chimpi kadi ban step in dai ban don lara dai ban fine yaki lara dai ban cut kepada legal steps kepada ban chim ke state government kadi ban chim ta tu ginang la ban yo pya yang tu ka jing long khu jing score jong ka Ngambi ikan don jing kani ka bagi restore hi ki water bodies mo ki pen phai ya jing internet jong ki kila boro keleng perthai nga lapoi ha Israel ka ba ka jakat he nyut jong ki menshwa menta kala long kapa ti ngi pre ngi ngidang ya jengai ka ko perkat kan ya kapak ni pun kelar jakat nyut kedai ka taru ladang idon ladadon ka mon mo ka la mo bala kemen bat ka vision mo ka jat benriu klem ka jingyo ijngai kanja no kata ke kentin nak Bible mo a nation without vision shall perish kata Ting ini keren skwa pidon ke nugi judge figures ke ba ka por pilong tourism minister ndai ke ba pila yo na ki officers ke jong pi ke ba pen ya ka jingkil jong ka tanat ki kam jong kai pa thega jala jong ina do let's see post nam na ni sans nam ta ban tip tik na ha do ka no ka tanat tourism kala ya rap na ka benta ka yo ka kot ba ka roi ka pa jong ka jala jong pi ki numbers tangki numbers ki nombiang henry pi page dala dia ba kumno simya ka nuksa jongko seorang ka ekonomi jongko seorang kumno kala da kajing kiu jong kajingwan ki visitors mo ki homestay ki ba tang hakini ki asnem siteng kala kiu syaka saus pa jan kot sans pa tangha katain seorang te kabapen I ba ka tourism kala Arab te pinapet ya kan ki festival kidon ki shnong ki ba namar ba ka don ka cherry blossom ki brio ki ong ba hajaka bangin ya
rep keba bahang bangi alat bahkan ke kendo kan terkong kenang ba kan ni ke venue ngilak non kam dak benta ke cherry blossom but ya keba ngin rep sau benai ngilala ban yo halai sngi jong cherry blossom kita lagi digi ba pi kita ba di bentip kan Tapi kalian halor ke konsert ekonomi mau hak jelai jing kaba kum ke jelai bat ke sorkar ke kaya pai khmat bah menta bat om tang ke jelai jing wat ke jelai asam ngi dang shen boy u mintu dang ba himanta bis pasal mau ong mo u kwa banyi compete ba ke jelai megla ya hak ke de ba konsert ekonomi ti hadu kan nu pila ban ong ba ke ni konsert ekonomi ke la ban kentiu ya ke jelai ke jong ni pi ke jing klan ke jong ni kum ke state ban kentiu ya ke konsert ekonomi kalong nakadau baki briu jongi jajan man ke yeng ngidon musician kadon kijing ong ba kidon ki jela hangnya sate klab ingi ke ba man ke yeng kadon sulai yang let sampai kali man ke yeng don gitar kata kajing it ke jongi ya karwai ke siau ngila don ki ban na shalong ki bah hisnem kandai spa sanpo kila perform hakini ki tea garden jogi pareng ti kamde ke basuan menta mene lagi kan ya ke konsert ekonomi ke de ke term ke keteng ke bapen u prime minister jongkari mau Narendra Modi Henry ngi ngila don ya ke konsert ekonomi ngila sedang nadu arajar sau Firehouse kawan hang ni Raja Sau, MLTR, Scorpion, terhaduk bangin pai ba way naki artist ba paudu apartai. Ed Sheeran, mo ringkap baru Arijit Singh, ki lapan mi ia ketuka jirai jong Ed Sheeran Sapphire, kaba pinyu i hang tu ki busmate, PE ki nong dia so apa shalong, kadai ke video kepala cross new million views te perkat IP kat nu ke ni kala ra ke nam jong ke state ke jongi nak kata kadau kini ki artist pipet kini ki ban ki banwan sedam banwan Scorpion developer tang syuong shalong kila le background check kita bagadi ke snong ke sor ke jaka ke bai juga music Kung ba Ed Sheeran ru ong mo kawin ki interview ong ba nakijaka bro ba u let cha u wan hakri India ke shalong di kawin ni ba usna dai ti ki don ki jingkan tho ki ba ya dei bat ke konsert ekonomi mo kum pi u ba tip bat u ba blayo i ya ke jing la ban no senyang ke konsert ekonomi sha ka yok ko jong ke jela ke jongi ke ka ba pi don man ong ban counter ya kita ki criticisms ki balong kum ka ba ki ka sarkar ka pulut bisa tang ki festival sen kam la pulut nam ta ki we infrastructure nani kum ki hakaliang ka yok ka yang pule puthi la ni ka koi ka khia pi gini borok ki dei ki jingkran jong ki breu ki ba shus ngau kim dei ki jingkran jong ki breu ki ba perkhat kita ki ya lagi emotions kabadingkong ban ong ba baligi wanra ini ki festival kadi tang ke pin kala penyap ke jimpang jong ba ki tang support gi klamon ra ke jingmut jong ke konsert ekonomi kalau ban klan ya ke ekonomi jong ke megalia umdai primarily habadingkong hi ke jingtmu jong ki ini ke konsert kadi ban kring ki tourist ban wan samegalia kam de ban kring ki nong jaya ba ki nong mulai begin ban pendap ki festival ki nong jaya ki nong mulai ki de ban don ki stall ki de ban don ki homestay ki de ban don ki kali ki de ban don ki jakabam ki restoran krang bai kin lingba ke konsert ekonomi umdai ban omba borok si mulai borok si jaya ki nyelit ban pendap ki stadium tem don jakashu tourist ban wan ti kapaar ki ong kajing penlut kadon jing appear si buana preng ki ar kentin spend but invest
spend kali pelut. Ngapelut ban let cherry blossom lai hajar kata nga kede pelut ke juga. Nga invest kamu nga kenshow pisa. Nga thap lai hajar nang bangan yo ndriu hajar. Tu beriu bawan bu stall hajan jong kamaran puluh invest 10,000 mo ban iwi cafe but nget ban dala kut kani ka festival asngi ka 10,000 ju kala kalasan 10,000 kata kena investment. Okay, kadai kata long dan kan kumpiong dia dan kaman berkat jengai mo nak nu kam ba ngilek ru. Ti mentangin page ke social welfare mo tarangi kelama kapor kelayan nginum pen jalan show ini ke keren ke ni. Page ke social welfare ba nama komentar fitang bat hi kum advisor jong kata nak social welfare. Ti bat nak kawai ni keren ke jong pila keren kawai ia kawai ke smokia pa kajing ong ba ki kena menta ki beri kelapanan kam ya ki kena bancalan you drugs. Hadukanu kan ni kalong ke paman nak benta ka ri bekerja bendri ke jong kam tam nak benta kalau we jong gitu ki kena. Kani kedai sisa ka threat ke jeng bu jeng ma ke bakrau ya ke state ke jongi. But don ki ong bakalak kieu wah megalia ndrei ngap ban yu iru ya kadi ba kani ka jela ke jongi bat ka than chate lam ngi bar ko wei kalang jan bahabat kani bagi ong ka golden triangle ka na Myanmar ti bat ki don lelei ki state ki ba kum ka Punjab jan man ka yeng ke don adik ngim pat pai hata ka stage pat ngim ko adu bingin pai hata ka stage na kada kada pinda UI kibun ki aka ki ba let's say news na mentra ngim juya keren menta ngila pan longkam ka kali ke ban scan ya ke jing rung jong ki narcotics shamegalia kata ngila da yo ka sanction stang ban procure Kani kaya lembaga dream? Kani kaya lembaga ka don lang ka dream ka don lang bat ka home police ti ka procurement kaya naga level juga home police department kani ka kasin ka paningkong bangile ki K9 squad kini ki so blood train ban detect iki drugs itu ngla ada ban Launch ban ha tu launch tang benda RTO ti ki rehab center ngla nang upgrade iki nang ta kajing ya kendu kajing ya selok bat ki dor pas nong bat ki kenhun yam ngila nang penjur nomor ngi ya ka seriousness juga ni ka menace kan ti larangan jelut ka chimthan kapur henrei ka ba ngala man ong da ka ba ngaus kha kalong menta ngi long proactive ngi man kas ngi nashim update na ANTF ki brio ki ba menchwa ki ya laj luoj kum ki nong khai drugs menta sangut na ki la laj apo ka preventive detention kramla ban yo bail sistem lenter kani ngilang silek menta ti na kata kata ngishim ya kani walong serius bah bat ngiru ngishim kya kum kata ka level ka threat perception ka ngi Kan ka pit NDPS sendiri ka ba ong baka kamlong klan mo ka ande ka ban penchitom kini ki ba don kti ban chalan you drugs kan hado ka no gala ban penchitom ye gitu ki bri ban kti ka ban penya you tu jing de pi gini ki bangi ong ki repeat offenders ki ba la syakem hirung kimi kumang omentan sangut kila dep ngat benta hakapit NDPS habit NDPS indon hajil shisnem bat hadin ketu ke shisnem kalong lara kidang repeat ngila ban habiang tinang ta ki kenika bangga keren bah community policing lingwa ka VDP kani ka senjor bah hasilong jongi hadu state capital ru ka senjor bah ndrai dangsian ngila nang yo shushu ki dor barsnong ki ban wan chakhwan ban terwa dalari ba ngidot ru ngidon kam yaki VDP te kat ni ka konsep ti gede
ngi ong kum no mangi ginong song ngin long pulit henry wat ki serba kum ke New York kelong kan neighborhood watch ke neighborhood watch kamot ba piru pidei benta jong ke police department namar pidei benta jong ke community policing system Dia kan ni fila ada banyak keren bagi senang kita. Fila dan kita kerja suatu jom benda. ngi la bun ba ki shnong gi bala nawan syakmat dia wat update tangata dangshen ban shu tu ipi yang ni wat haka cabinet la de menjur ba kan ni ki facilities jong kini dekat jong ke VDP baru syakata ki yo raspak tingka uwei volunteer shi benai mentang ngi la pun pai syakala ajar bat kam don kamru bo le duty baru shi sengi tang ba un pen iya ka jing don jong ka shnong tang ban pen i ba upong ya ka uniform jong ka VDP ka taru kala ra wan ra ka jing senran hapreng jong ki tu ki bamut ban kai Tapi nalor kan ni ka nalor ki kini ki senjam ke bapila shimo hak por pilong o social welfare minister bat mentau advisor jong kan ni ka nak kejuk ketenan bat lingba ke dream ke ba ke sarkar kelawan ra hatu pi yo I kum noi ke jelai jengi nang sansnem mentamo nang ni kum bangi kiwe kiri ki balala ban kela nak kata ka jinglong jingat jing ngam jesi hau drugs menta kilala ban kela ba ila dia kan ka jelai jengi ngam ong bakala poi hadu tau puat bakala kala jesi pelat kan ni ka kam henry long ka I ka bangi la ban le pade ban contribute ban kum ka shnong ka thau kum ki pat ba jong ka jela ka bangi la ban no senyang ban wan ra e kata ka jing kala ha ka imlang ka salang ka jong kum ki nong song shnong tenga appeal ya kan ni ka wei bat kata kalong jan man ka shnong kadon community hall mo lene madan shnong tingi penon kam kum noi ki community hall bun ki shnong ngi penon kam tang ki ban ye tho ya breu khawai ke community hall kede ke jaka ba pie kendu kum ka shnong ti penlong ki place penlong ki musical events kini ki football ground futsal ki bangi play keleng ngai menta mau pram jungi kena ki samla haka jaka begini yang lat ki lalait penile basketball ki lalait penile futsal ki lalait untuk open gym tik kani kadai ke bangi don kam bah kalau critical bah bangi divert ya ke youth energy nak ni ki ba penjot syeki ki batai kedai kata baga tu mau prem kedai kata ka mencuba kedai cakap tap deh oh minta kelak from cremation ground mo to playground kau mesti nak kata ke jingi jinga aja kau senang kata mo kau boleh shibun bak ngikit bok kit yang ya pi but sachi sien ni ai ngo ya pi ni sungo ya ke jing don ta ke jong pi ti bat iki perlo ki bape ikan ni ke program ke jong ni ai ku boleh ya pi sachi sien pat ya ke por ke jong pi but lada pi don ki nungi nungi jing ai jing mod pi la ban talk comment section apa buat let ban like share dan subscribe ya ke ni ke channel ke jong ni ti ku boleh shibun ya ke por ke jong pi paro